kubor nakaslem jong unongsan hima. Ki nong hikai school contract ni ki special educators ki bahapo ka RMSA ki badai ki nong hikai ki bapet bakmi kerpang na kabanta ki tu ki khna ki badan jingduna ha ki department ha ki district bapher jong ka jella hene kasngi ki lai kando ikilat pathai khubor hasolong press club halor ka jing set tu lob jong ka sarkar mentala hnre banai Nagaliang kini kinong hikai kilaya thu bakila de ban pharu da ka jingtho shiki bor bahalor ki bapet bakmi yakatanat puli puthi bakilei e halor kani henrei nagaliang ka sarkar hado menta kampat lei e yakini kijing e bakia kendo Shushu nagaliang jong kini kinong hikai kila kerpat ya ka sarkar bakan chimkhia halor kani ka jing e batlada kampens ngau nagaliang jong ki kimban se banyakhi da ka bateng e Hikai bang negin cek de ketor sung megalaya jungi papli klamyo ye te apal mi ro kamdan gono jibak basai tan nakaliang special de ketor si apa ka union ke megalaya progressive special de ketor union tingkir pas ke bor be halor belum bang sebab pet lami ke cinge jukin hikai tak special de ketor nomor ki kidil bot ki haptre kam juki bade nam ta ki khna ke belum ba dan juduna Juki ke baik melang salang ro kentat ke ibanya ki tikino hikai ki haban be ki man la katio kalong bala aman kesni te hapadeng setulap berbahlor de ke pojinge ba ki no hikai te sisen nak yang kayanya ni kerpat berbahlor bermasbah berpet yang tulap dan pelat yang tulap aduh kini si pementa ong kerpat berbahlor pelat yang ke area nomor kita pelat tu tulap kamlong kerpat ke area berbahlor telor kana lada nak yang jungi ngila persang panikiran sebab ada bro ngila tho istim der ngila ai ka stisha office bedem puram jong minister ka puliputi jong ka megalaya jungi chila megalaya jungi tingila ai ka stisha ki te berbahlor naki gila pek la resep te ai can discuss puram ki te lada kamdan kono no response na kala jungi ngimban se blog ni hawat ki gila inti kum ka artis shar india ade kam jungi blog hap yang ki hap ni ki deng hap ni chomplan mo hap kan no andre baru nekong hi kabar puram hi baru halor sabha pelak dia gitu ngila syaset tulop mentala dan kubandu benai te ketulop ka khadu ka bangiyo ka dei hadu benai February nadu March hadu menta kasngi hi ban chu ongno nimpat yo ketulop jongi te ngila le ni pen pau jing susi ba khrau ni pen pau ka jing snow sya kantat ban chu ongno namar ba kam jungi kam dei ka basuk kam jungi ka dei bangin hable siki remote ki kendong ki kinstrut jangka naki district ki bangi sha placement ka jongi te ngim sha place kam ki block ni sha place ki district te ni bigo ni lech ki kinja ki kendong kinstrut jangka district bro ka wait ka ta ba ya ka le kawan ka jongi te ka jinglut lu ka dei ka babun ba te telah ka sarkar kam pelak ji tulop jungi kam tam lim mentala andu benai te kalau gajing ya kebakrau si bu ni kum dungin pendap hing sem kali kawan ke jongi ba kum dungin ditre ti ngila lit kerpat siki bahalor jong department jongi ngali na I director jongi syai deputy director syai what si chief secretary ngila let syai minister beram jongi jong education ngila let ndre ni khamyo kan nu kan ta ka jubah mo ka kin ong bakin keloy na ban pelati ka tulop jongi ti ni kerpat nak jing surit ya ki bahalor jongi ba sobha bakin pelat na ka tulop jongi nadu bunai March hadu ni bunai August Meghalaya Progressive Special Educator Union kaba nitrai kun ki special educator lani ki nong hikai bakrpang namanta ki khenna kiba don ha ki school repair jongka jangka Meghalaya jungi kini kena kentup kena kelas bakandai bat hadu bakat ar te ya kini ki kena kidai ki kena kiba don ha jingduna ha ka department bat kidon hapo ka jinyada jangka PWDR ka an ka badai namanta kibriyo ki badan jingduna dona department nadu snem ka balapan thamai biang bangi khot ka hok jong ki priyo ki badan jidunat khot met ar hajar khat rew but hakni ka scheme ka dei ba kumno bang kiru kila hap hakani ka ba kidon ki jingya da
kiba pher baki jing mentoi baki yo kamram jongi kalong bangin ai ke jing rap yaki nong hikai ki haki school kiba pher ki private school lani ki government school jo kumno bakin yo ban hikai ki hakaju ka classroom kumba hikai kiwe ki khana kiba kidon ha po jin pe jungki baro amentahi ni don kumba khatsan ngot habo po baro kawe kari Meghalaya te ka kam jungi kalong ban ai jin kershan ye ki nong hikai ba ye ki khana ru kumjo bat ru haki district ki ba pher te ni ai ru ka jing pen kop bor ya ki me ki pa kumno bakin pen he pen san ye ki kumno bakin ai jing kershan ye ki ban pen slor ki bakin don be haki class haki school but ban ai jing tep ya ki nong hikai ba ya ki school pher ba ki me ki pa ru kumjo ba ki ka scheme ba pher ka don khamtam hapo ka ki boards jong ka re India hi kum ka MBOS ka ICSE bat ka CBSE baki kanang bakin no shiten ya kajing puli juki namar baki don bun ki jing yaram bat ka penjen sur ya ka hakaan jong ka RPWDR kumno bakin tho iki exam juki bakin la bat kampen sukru iki bakin la bakin kiyo saprang for example kum ka nuksa kalong ni don ka ta ka special mathematics bangi ong kata ka jing hen ka bakrpang ka ba nila ban le da ka lu grade ma sane ka bor jong ka kalong tang kumba ka kerdan puli khat class 7 but kum ju ru kum yi ki spelling mistake kum ki haba ki tho iki sentences ki long ki klet tukum hini ki jai ru ni don ka jing yarap ha baru khoi ki bot ki badan ha po kari India jungi te kum ta ka tang ta ni ai ru ki awareness program ba ki jing tep ba ki jing shai ya ki me ki pa ki khana ba ki nong hikai ba ki paralok jungi ru baro ba ki bayeng ba sam ba ki briu ki ba ya ka kam snong kam thau ba ki ba ban ya ka bor ru kum ba kin ya lam lenti ban pen shai ki ni ki khana kumno bakin wat ikitaki ki jing yarap ang yo nak sarkar ng kabay ba ki scholarship but ki way de. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.